Ka jingjur slap ha kano phai singi ka atmru trek nai lor arja arpulai ha ki thain pathar khma kalawra ya ka jingtwa khando bat kawai na kum kate ka jingja kalaja hayo pathar khma ha ka ba kawai ka kali kala sa telep lang kani ka jingja kalaja kumba ha ka por lai siteng ye bat kate ka kali kade jong wei trai dukan ha kate ka yo ya ka ba lapnyeng harut surong kate ka kali kala julor rei donbok ba umsem don brio hapo bat hadu ba plai ya kani khobor umsem layo jingtem la kan don em ka jingja men sau brio na ki jingja twa khando Thằng biếng nó đang chạy lại đây là luôn. Đang chạy lại đây là luôn, thằng biếng rồi.